To nga ai khublei ïa i Nangman lem bad ka group kiba ïalam ïa ngi ban mane bad ban ïaroh ïa U Blei. Blei u nang kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Te nga pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba wan sha kane ka jingmane, ka jingïaroh ïa U Blei bad ka jingïapule lang ïa ka ktien ka jong u. Bad nga ai khublei, nga pdiang sngewbha ruh ïa ki parabangeit, ki paralok kiba sngap lyngba ka Good News TV. Bad U Blei un kyrkhu lang ïa ngi haba ngi ïapule lang ïa ka ktien ka jong u. To ngin duwai. Trai, ngi don ha khmat jong me ban mane, ban ïaroh ïa me, ban pule ïa ka ktien ka jong me. Ïarap ïa ngi ba ngi lah ban sngewthuh ïa ka ktien ka jong me. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu ïa kane ka por. Ha ka kyrteng ka jong Jisu ngi duwai. Amen. To mynta ka miet ngin poi sha kawei pat ka pharshi, ka pharshi ka jingkhawai shongkurim. Te phi lah ban shem Matthias 22:1 haduh 14. 22:1 haduh 2. Ong kumne, U Jisu u la ïathuh bad u la ong pat ruh ha ki, ha ki pharshi, u da ong, ka hima ki bneng ka long kum uwei u syiem uba la thaw ka jingkhawai shongkurim ïa u khun jong u. Ka hima ki bneng, ong Jisu hangne, ka thew ïa ka jingsynshar ka jong U Blei shatai sha bneng bad ha kane ka pyrthei. Bad ka hima U Blei ka wan sha kane ka pyrthei lyngba U Jisu Khrist. Lyngba U Jisu Khrist, phi dei ban kynmaw ïa kata. Bad mano mano kiba ngeit bad pdiang ïa U Jisu kum U Trai bad U Nongpynim shimet jong ki, te u synshar ha ka dohnud jong ki, ka hima kaba rieh. Une u syiem u don uwei u khun bad u pynlong ka jingkhawai shongkurim ïa u khun jong u. Phi, shatai sha ri Palestine, ha ka jingshongkurim ki khun syiem, ki ju khawai da ki taïew, taïew, taïew. Phi lah ban sngewthuh kata ka jingleh kmen kaba neh da ki taïew. Te haba don ka jingïathoh shongkurim ha kano kano ka ïing ruh, ka don beit ka jingkhawai shongkurim. Bad ki don ki ïing kiba khawai kaba heh, ki don kiba khawai pdeng, ki don kiba khawai kaba rit. Bad ha ka jingkhawai shongkurim, ban pynshlur ïa phi ki samla bad ki kmie kpa jong ki samla, dei ban khawai katba lah. Bad ym dei ban don ka jingïakop lane ka competition ha ka jingkhawai shongkurim. Phi, ha ki liang baroh ka jingim donkam ka jingïakop, ka jingcompetition. Ha ka jingpule lada kiwei ki pass bha, nga ruh nga dei ban pass bha bad ban tam ïa ki ruh. Ha ki kam lada kiwei ki roi, nga ruh nga dei ban roi, ban kiew bad ban tam ruh. Ha ka jinglong mynsiem ruh lada kiwei ki im ka jinglong mynsiem, khlaiñ ka jingngeit, lehse balei nga ïap nga tlot ka jingngeit jinglong mynsiem. Ngi dei ban kwah ban long kum ki bad ban tam ïa ki. Hynrei ha ka jingkhawai shongkurim ym dei ban don ka competition. Lada kiwei ki khawai 2000, ym dei ban ong nga 3000. Hynrei katba lah dei ban pynrit katkum ka bor ka jinglah jong phi. Ym dei ban pyrthuh bud ïa kiwei. Phi, na kata ka daw ki don ki longkmie, ki ïing ki sem, kmie kpa ki bym shlur ban khawai, ban pynïathoh shongkurim ïa ki khun jong ki namar ba ki tieng ïa ka jingkhawai namar ka bun ka jinglut. Hynrei ka jingkhawai kam da long kaba donkam ha ka jingkhawai ïathoh shongkurim. Kaba donkam ka long, phi ki samla phi ïoh ïa ka burom, phi pyndon burom ïa U Blei ruh ha ka jingim jong phi. Shisien ha ka jingim phi ïoh, phin ym ïoh shuh. Te ha ka jingshongkurim jong phi, namar ba ki ban sakhi, ki ban neh, ki dei ki dur jong phi. Ka jingbam, ki briew hadien ba ki la dep bam shi taïew ki la klet, kaba bang ne kaba ym bang ne, ka doh ka long kumno, ka ja ka long kumno, hynrei ka dur ka neh ha ki khun ki ksiew jong phi. Te namar kata ka daw phi dei ban poi sha kane ka thong, baroh ki samla U Blei u kwah ban poi sha ka jingkyntiew kurim ba don burom. Khlem da buh shuwa ïa ka jingkhawai, hynrei buh nyngkong ïa ka burom ïa lade ïa ka ïing, ïa ka balang, khamtam ïa U Blei. To. Te u syiem hangne, u syiem hangne ka ïeng ïa U Blei. Nangta ruh u khun pat hangne ka ïeng ïa U Jisu Khrist. Ka nongleit kurim U Jisu ka dei ka balang. Phi lah ban shem Mathaios 9:15, Ïoannis 3:29, 2 Korinth 11:2, Ephesos 5:23 haduh 32. U Jisu un sa wan arsien, ka bynta kaba nyngkong. Bad haba u wan arsien, ka bynta kaba nyngkong, u wan un pynmihpat shuwa ïa baroh kiba ïap ha U Jisu Khrist. Tang kiba ïap ha U Jisu Khrist un pynmihpat, ym dei baroh ki briew kiban mihpat. Nangta ruh ïa kiba dang im un rong noh, ong ka Baibl. Phi pule Nyngkong Thessaloni 4:16, 17 ka kren ïa kata. Bad hadien ba U Jisu la pynmihpat ïa kito kiba ïap ha u bad rong noh ïa kiba dang im, ïakynduh lang ha shiteng suiñ, nangta kan don ka jingai bainong ïa kito baroh kiba la don lang bad U Jisu. Bad ka bainong ka long halor ki kam ki jingleh jong ngi, hato kaei kaba ngi leh na ka bynta U Blei. Ym dei ka bainong ban pynrem lane pynksan, em. Namar kiba la shah rong noh, kiba la pynmihpat ki dei kiba la pynksan lypa. Sa tang ban ïoh ïa ka bainong, hato yn don parsngiat ne em ïa ngi iwei pa iwei kaba ngi dei ban kup. Bad hangne phi ïohi, U Jisu, ka Baibl ka pyndonkam ïa ka ktien shongkurim hapdeng U Jisu bad ka balang, namar ba ka jingshongkurim hapdeng u tnga bad ka tnga, baroh ngi tip ka long, ki long kawei ka doh, ka don ka jingïadei kaba jan bha hapdeng u tnga ka tnga. Palat ban ïa ki khun, ban ïa ki hynmen ki para kiba ha ïing ha sem. Bad kane ka jingïadei kaba kam don shuh ka jingïakhlad ha ka jingim jong ki ha kane ka pyrthei. Kumta ruh kiba ngeit bad U Jisu Khrist ha kata ka jingshongkurim khun langbrot, baroh kiba shah rong noh, kiba la pynmihpat, kin don bynta hangta, bad ngin don ka jingïadei bad U Jisu, ka jingïasoh, bad hangta ym don jingïakhlad shuh junom la junom. Phi, kata ka long kaba pynkmen lada ka dei ban ai mynsiem ïa ngi haba ngi im ha ka pyrthei kaba jot, kaba pra, ka pyrthei kaba sniew, pyrthei kaba duh mynsiem, duh jingkyrmen, hynrei hangtai kan don ka jingkmen, ym don jingïakhlad shuh bad U Jisu. To, ha ka jingkhawai shongkurim ha kano kano ka ïing ka don beit tang ka jingïakmen. Mo? Ka ïatem, ïaput, ïashad, nangta ïakmen. Te mutdur ma phi ha kata ka jingkhawai shongkurim U Jisu ha bneng, ka balang ka nongleit kurim kiba ngeit, kan don beit tang ka jingkmen. Ym don jingsngewsih, ka jingkmen, ka jingsngewbha, kawei ka long namar ngin ïohi ïa U Jisu markhmat. U Jisu ba la ïeit eh ïa nga ïa phi. U wan sha kane ka pyrthei ban shah shitom, ban shah ïap halor ka diengphna na ka bynta jong ngi. Ngin sa ïohi ïa u, bad kaba kham kongsan ka long ngin ïoh ban shong lang hangtai ha bneng, ha ka jingsuk jong ka bneng. To. Nangta kane ka dkhot kaba lai ka ong kumno: Bad u la phah ïa la ki shakri ban khot ïa kita ïa kiba la ïawer sha kata ka jingkhawai shongkurim, kite kim treh ban wan. Hadien ba la dep pynkhreh na dong sha dong na ka bynta ka jingkhawai shongkurim, u syiem u khot ïa ki shakri, u ong, ale hangne, khie leit khot. Khie leit khot ïa ki briew kiba la dep ïawer. Kane ka ktien ïawer ha ktien phareng ka mut invite. Mut ki briew kiba la dep khot lypa. Phi, ka rukom jong ki briew shatai sha ri Palestine, nyngkong ki leit wer shuwa, invite. Nangta hadien pat shuwa ban poi kato ka sngi thoh shongkurim, ki phah biang ban leit khot ban pynkynmaw ïoh ki briew ki klet ban wan sha ka jingkhawai shongkurim. Kata ka dei ka dustur, ka rukom jong ki. Ki don ki briew kiba u syiem u la ïawer. Phi, kane ka ktien ïawer, invite. Sha kata ka jingshongkurim, khawai shongkurim u khun jong u. Lehse nalor ba u la ïawer ïa kiba ha ïing ha sem jong u. Haba don ka jingïathoh shongkurim ha kano kano ka ïing, ka ïing ka ïawer ïa kiba ha ïing, ïa ki paralok, Kata ka dei ka rukom namar ngi kwah ban ïakmen lang, ïa ainguh lang ïa U Blei. Nangta ban ïadon bynta lang ha kata ka jingïakmen bad ki samla kiba ïathoh shongkurim. Te ngi khot sha ka jing, ngi ïawer ïa ki ban wan sha ka jingkyntiew kurim bad sha ka jingkhawai shongkurim. Te phi ki samla, ynda la dei ka por ba phin ïathoh shongkurim, hooid phi khot ïa ki paralok, ïa ki bahaïing bad kino kino kat kiba phi sngew dei ban khot. Hynrei kynmaw ban ym klet ban khot ïa U Jisu. Nga tharai Caroline i la khot ïa U Jisu por ba i ïathoh mo. Ki don ki samla kiba khot ïa U Jisu. Te ynda phi khot ïa U Jisu, kumba kito ki samla ha Kana, ha kato ka jingïathoh Kana, phi kynmaw Kana Galilea, kawei ka jingïathoh kaba ïathuh u Ïoannis 2 lynnong, dkhot nyngkong ter ter. Haba katba dang ïaid ka jingkhawai ka lut noh ka waiñ. Te hynrei namar ki la khot ïa U Jisu ka kmie ki synran, te U Jisu u ïada ïa ka burom jong kito ki samla bad ka longïing. U leh kumba u pynkylla biang ïa ka, u pynkylla waiñ ïa ka um. Bad ym don mano mano ba tip, tang ki nongpynïaid bad U Jisu bad ka kmie jong u tip. Te mut kiba wan ha kano kano ka por ruh ki biang, ki ïoh kato ka jingbam. Namar ka waiñ ka long kawei kaba dei ban don beit ha ka jingïathoh, kino kino ki function ha ri Palestine. Kumba long sha ngi shane, kumba nga ong ïa phi mynshuwa, shane u kwai u dei ban don beit ha ka jing, kino kino ki program, ki function. Kata ka dei ka culture jong ngi. Te ynda phi khot ïa U Jisu sha ka jingkyntiew kurim jong phi, mut phin lap ba ki kam bah kin jia. Phin dap phin biang, ym don kano kano ka jingjah burom. Bad ki jingbam kin dap, wan mano mano ruh ki jingbam kin dap. Ki sha ka dud, mo. Te hynrei lada khlem U Jisu Khrist hangno hangno ruh, lehse kan wan ka jingjah burom. Haba don Jisu, don ki kam bah, hangta ka don ki, U Jisu ïada ïa ka burom. Te kynmaw phi ki samla, ban ym klet ban khot shuwa ïa U Jisu, ynda la dei ka por ba phin ïathoh shongkurim. Nalor phi khot ïa ki bahaïing ki paralok. To, nangta U Blei kum u syiem u la phah ïa ki shakri ki jong u. Ha kato ka por u la phah ïa kine ki nongïathuhlypa. Nangta ruh u phah ïa u Ïoannis, phi kynmaw. Nangta ki 12 ngut lyngba U Jisu Khrist, ki 70 ngut, ba kin leit khot ïa ki khun Israel, ki Jiw. Leit khot ïa ki khun Israel, leit wer ïa ki, khot ïa ki khun Israel, nga mut ban ong, kiba u la ïawer naduh kaba sdang ïa u Abraham. Phi, kine ki Jiw ki sdang bad u Abraham. U Blei u khot ïa u Abraham nyngkong. Na u Abraham ka pateng jong u, Abraham ka mih kine ka jaitbynriew Jiw. Ki hiar pateng ter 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 haduh mynta. Ki don 12 ngut kito ki khun u Jakob. Phi kynmaw, phi tip ïa kata. Bad kumta ki dei ki briew kiba u la khot kyrpang, u la jied kyrpang na pdeng jong kiwei pat ki jaitbynriew ha kane ka pyrthei. Hooid, haba U Blei u jied kyrpang ïa ki khun Israel, kam mut ba ki long kiba kyrpang, ki pher na ngi, hynrei ki long kum ngi hi. Te hynrei kawei ka long namar ba la phi peit ha ka map ki Israel, ki khun Israel ki don hapdeng kine ki ri Arab. Te U Blei haba u jied ïa ki, ym dei ïa ka jingmyntoi shimet, hynrei ïa ka jing ba kin long ka jingkyrkhu ïa kiwei. Ki don ka jingkitkhlieh na ka bynta ban long ka jingshai sha kito ki Muslim, ki ri ki bym pat ngeit ïa U Blei, kiba don sha ri Palestine. Kata ka dei ka jingthmu jong U Blei. Te hynrei sngewsih ba kine ki khun Israel kim long kumta. Kim long ka jingshai, ki long pynban ka jingdum. Namar ba ki mane blei thaw, ki leh pop kumba leh lang kiwei ki bym pat ngeit ïa U Jisu Khrist. To, ka sdang na u Abraham bad ki hiar pateng, ha ka pateng pateng jong ki, kine ki Jiw. Na kata ka daw U Blei u ïawer, mo, u ïawer na kita kiba u la sdang na u Abraham bad u phah ïa ki shakri jong u ban leit khot kyrpang ïa kine ki Jiw. Namar ba ka mission kaba nyngkong ka dei sha ki Jiw, phi. Mathaios 16. Hynrei phin kham ïaleit ha kita ki langbrot kiba la jah noh na ka ïing Israel. Nyngkong, ka mission ka dei sha ki khun Israel. Ka jingtrei ka dei sha ki khun Israel, kiba U Blei u la jied kyrpang, kiba la jah na ka ïing Israel. Kaba mut kiba dang im ha ka pop, bad kumjuh ruh kiba dang mane blei thaw, ki bym im bym ïaid ha ka mon ka jong U Blei. To. Bad ka jing ban leit khot ïa kine ki khun Israel, ka mut ba kin ïa shim bynta ha kane ka jingkhawai shongkurim u Khun U Blei. Bad haba kin ïa shim bynta ha kane ka jingkhawai shongkurim u Khun U Blei, kaba ki dei ban leh ka long ki dei ban pdiang ïa ka jingkhot bad ban ngeit ïa kata ka jingkhot, bad ki dei ban long ki briew ki jong U Trai Jisu. Phi, kane ka jingkhot sha ka jingkhawai shongkurim U Trai ka dei ka jingkhot sha ka jingpynim, kata kawei. Khot sha ka jingkyrkhu, bad sha ka jingkmen ka ban ïoh bynta lem ha kata ka jingkhawai shongkurim U Trai Jisu ha bneng. Bad kane ka jingkhawai shongkurim ka dei ka ban sa wan, kynmaw kata nga la ong, hadien ba la rong noh ïa ka balang ka ban sa jia. Te hynrei sngewsih ban ong hangne, ki don kine ki Jiw kim treh. Hangne U Jisu u ong kim treh ban wan. La dep ïawer, la phah khot biang, hynrei kim treh ban wan sha U Jisu Khrist. Phi, ka ktien U Blei ka ong mo, Ïoannis 1:11 ka ong kumne. U la wan sha kiei kiei la ki jong, bad kita kiba dei la ki jong kim shym la pdiang ïa u. U Jisu u wan shuwa sha ki Jiw ki, ban wan ban wad ïa ki, ban pynim ïa ki. Bad lyngba jong ki kan long jingkyrkhu ïa kiwei. Hynrei kiba dei la ki jong kim pdiang ïa u. Namar balei kim pdiang ïa u? Ki dang khmih uta U Jisu u ban wan, u Messiah, un wan ha ka bor kaba khraw, kum u syiem ba khraw, kum u syiem jong ka pyrthei, lane palat ïa u syiem pyrthei. Hynrei ha ka jingwan ba nyngkong Jisu um shym la wan kumta, u wan ha ka jinglong rit, ka jinglong duk, ha ka shnong kaba dang dum, dang sahdien, ha ka Mary u Joseph, ki briew ki bym da long kiba da nang da stad. Bad um shym wan ha kaba paw, wan ha ka jinglong rit, ka jinglong duk. Hynrei ha ka jingwan arsien jong u, un sa wan ha ka burom, ha ka bor kaba paw. Ki briew kin ïohi, bad kito kiba la pynshitom ïa u kin sa lynñiar, ong ka Baibl. To. Bad haduh mynta ruh phi, ki don ki briew ki bym treh ban wan, ban pdiang ïa ka jingkhot ki shakri U Blei ban wan sha U Jisu. Naduh kato ka por kaba u don ha pyrthei. Bad ter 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 ter, ki don, ki dang don haduh mynta. To, nangta ha ka dkhot kaba 4 bad kaba 5 ka ong, kaba 4 mo, ka ong shuwa kumne. U la phah pat ïa kiwei ki shakri, u da ong, ïathuh ha kita ïa kiba la ïawer, ha khmih nga la khreh ïa ka jingkhawai jong nga, la pynïap ïa ki masi dap bad ïa kiba sngaid jong nga, bad ïa kiei kiei baroh la khreh, to wan sha ka jingkhawai. To, kito ki shakri kiba u phah nyngkong ki la leit mo, ki la pyndep ïa ka kamram, ka duty, ki la leit khot ïa kito kiba u la ïawer, invite, hynrei kim treh. Nangta une u syiem u phah biang ki shakri kiba ar ban leit khot ïa kijuh ki briew kiba la ïawer. Kata ka dei kiba la ïawer sha kane ka jingkhawai shongkurim. Bad u syiem u la ong ïa kine ki shakri, da batai bniah ïa ki, ong, peit, ngi la dep pynkhreh na dong sha dong ka jingkhawai, ki jingdonkam baroh, bad la pynïap ruh wat ïa kine ki masi dap mo, kiba sngaid jong u syiem, bad ïa kiei kiei baroh la khreh, kaba mut u syiem u ai kaba bha tam na ka bynta ki briew ki ban wan sha kane ka jingkyntiew kurim jong u khun jong u. Bad u la pynkhreh bad ai kaba bha tam. Phi, hangne ngi ïohi ïa une u syiem, ïa ka jingbha jong u. Ha ka sien nyngkong u phah ban khot ïa ki briew kiba la ïawer, kim treh wan. Hynrei u dang sbun mynsiem, u khot biang ïa kijuh ki briew ha ka sien kaba ar, u phah biang ki shakri. Hangne phi ïohi ïa ka jingbha une u syiem, ka jingïaishah, namar u leit khot biang ïa kijuh ki briew arsien. Te kaei kaba jia, hato kine ki briew Hato kine ki briew ki treh ne em, kane ka dkhot kaba 5. Hynrei ki kim da suidñiew, ki shu ïaleit noh ruh, uwei sha la ka bri, uwei ruh sha la ka jingkhaïi. Hato ki treh ne em? Ha ka sien kaba ar ruh kim treh. Kim suidñiew, ong ka Baibl hangne. Bad kane ka ktien suidñiew kaba mut kim patiaw, kim salia, kim pynsngap hi ruh ïa ka jingkhot kine ki shakri u syiem. Bad ki don na pdeng jong ki kiba la leit noh sha ka bri, kaba mut ki don ki na pdeng jong ki ki nongrep, kiba leit sha ki bri jong ki, jaka rep, jaka riang jong ki. Nangta uwei pat ruh u leit sha ka jingkhaïi, ki don na pdeng jong ki kiba long ki businessman, kiba khaïi pateng, ki kam business kiba bun jait ki trei. Bad hangne ngi ïohi U Blei ruh u la phah pat ïa ki shakri jong u ban leit khot ïa ki khun Israel ban wan sha ka jingkhawai shongkurim u khun jong u. Bad ki shakri U Blei, U Blei um ju duh shakri, hadien ka jingmihpat U Jisu, ka jingleit U Jisu sha bneng, ki don ki apostol kiba bteng, nangta u Paul, nangta kiwei de ki shakri kiba bteng. Bad ban long ki shakri ki ban leit khot ïa ki khun Israel ba kin wan sha ka jingkhawai shongkurim jong u khun jong U Blei. Bad hangne phi lah ban ïohi une u syiem uba ïeng ïa U Blei, haba u leit phah khot biang ïa ki shakri ha ka sien kaba ar, ngi ïohi U Blei ruh hangne kum u syiem u long uba bha, uba ïaishah, um thew ïa ka jingtlot jong kine ki briew kiba la kyntait ïa ka jingkhot jong u kaba nyngkong. Bad u ïohi ïa ka jingïeit ka jong u ïa ki briew. Naba kawei ka jingthmu ka long um kwah ba kine ki Jiw kin jot ka jingim met bad mynsiem ha dujok. Hynrei haduh mynta ruh ki don ki Jiw ki bym suidñiew, kim salia, kim pynsngap. Bad ki don na pdeng jong ki kiba bun kam, kim don por ban wan sha U Blei, ban wan sha U Jisu Khrist, ban ngeit ban pdiang ïa u. Bad mynta ruh phi ïohi ki briew, ki don ki briew ki bym suidñiew haba ïalap ïa ka gospel. Bad ki bun kam ki briew ha la ki jong ki kam, kim treh ban sngap, kim treh ban pdiang ïa ka gospel kaba ki shakri ki jong U Blei ki ïalap. Ki bun kam ha la ka jong ka kam. To nangta ha kane ka dkhot kaba 6, kiwei pat kiba sah te haba ki la kem ïa ki shakri jong u, ki la lehbeiñ bad ki la pynïap ïa ki. Kiwei pat ki shakri kiba sah, kine ki shakri ba sah mut ki bym leit bri bad ki bym leit sha ka kam khaïi. Te kine ki dei ki shakri kiba sah. Bad kine ki shakri ba sah, kaei kaba ki leh, ki kem ïa kine ki shakri jong u syiem. Ki lehbeiñ ïa ki bad ki pynïap ïa ki. Phi ki Jiw ki lehbeiñ bad ki pynïap ïa u Ïoannis Nongbaptis, ïa u Jisu ruh, dei ma ki ba pharep ba ong sahnarphna, sahnarphna, ki nongïalam jong ki. Ma ki ba lehbeiñ bad pynïap ïa u Jisu, bad kumjuh ruh ïa ki synran ki jong u Jisu Khrist, bun ki shah lehbeiñ bad ki shah pynïap. Lait noh tang uwei, u Ïoannis, u Ïoannis uba im, uba ïap ha ka jinglong tymmen, hynrei bun ki ïap kum ki martyr. Bad haduh mynta ruh, naduh kato ka por Jisu haduh mynta ruh ka don kane ka jinglehbeiñ ïa ki shakri U Blei lane ki bangeit. Bad ka don ka jingpynïap ïa ki shakri, ki lah ban dei ki missionary, ki pastor lane kino kino ki nongïalam kiba ha khmat, bad wat ïa ki bangeit ruh. Kane ka jia ruh ha kylleng sawdong jong ka pyrthei. Ka jia sha kylleng sawdong jong kane ka pyrthei. Ngi ïohi ha kine ki sngi kiba mynta. To nangta pat ha kane ka dkhot kaba 7, ka ong kumno? Ha kane ka dkhot ba 7. Te haba uta u syiem u la ïohsngew, u la sngew bitar lep keiñ. Te haba u la phah ïa ki nongïapom jong u, u la pynduh noh ïa kita ki nongpynïap, u la thang ïa ka shnong jong ki. Kumno u syiem u leh haba u ïohsngew ba shah lehbeiñ, shah pynïap ki shakri jong u? Kaba nyngkong ka jingsngew ka jong u, ong ka Baibl, u la sngew bitar lep, mut u bitar kynsan. Nalor ba u bha, u don ka jingïeit, ka jingïaishah, u khot ïa ki ban wan. Kat ka jingkhawai u syiem, phi mut ban shah khot ym dei kaba long malu mala. Haba la khot u syiem ïa ki briew ka mut ki, kaba u ñiew ba ki long kiba donkam, important. Te hynrei ïa kata ruh la kyntait. Te nalor ba ki kyntait ïa ka jingkhot jong u, sa ba ki leh beiñ pynïap ïa ki shakri jong u kiba u la phah ban khot ïa ki, u la bitar, ka la dei ïa une u syiem ba un sngew bitar. Bad kaba ar u leh, u phah ïa ki nongïapom jong u, phah ïa ki shipai jong u. Bad kine ki shipai ki la pynïap ïa kita ki briew kiba pynïap ïa ki shakri jong u, bad la thang ïa ka shnong jong ki. Kata ka dei ka bainong kaba ki ïoh. Namar ba ka jinglong eh ryndang jong ki, ka jingbym pdiang jong ki, bad khamtam ka jingpynhiar kput jong ki ïa ki briew syiem da kaei kaei kaba sniew. Phi, U Blei ruh, namar ba kine ki Jiw ki leh beiñ bad pynïap ïa ki shakri ki jong u naduh ki por jong ki nongïathuhlypa haduh ki por ki jong u Jisu Khrist, u ai noh ïa ki ha u syiem ka Babilon. Baroh ngi ïa tip ïa kata. Bad une u syiem ka Babilon u wan ban hiar thma ïa ka Jerusalem, u pynïap da ki lak. Nangta u pynjot ïa ka Jerusalem, ïa ka temple, thang ïa ka. Nangta ruh u ring mraw bun bha sha ri Babilon. Baroh ngi tip kata. Kata ka jia ha ka snem 70 AD, hadien u Khrist. Balei ba U Blei u shah ban ring mraw ïa ki Jiw, ban pynïap ïa ki, bad ban pynjot ïa ka temple kaba la shna bha da u Solomon da ka ksiar suda? Namar ba kine ki khun Israel ki leh bym suidñiew ïa ka jingkhot ki shakri U Blei ban wan sha u, ban ngeit bad pdiang ïa u Jisu. Ki kyntait ïa u Jisu nalor ba ki leh beiñ pynïap ïa ki shakri ki jong U Blei. Bad khamtam ngi dei ban kynmaw, U Blei un sa pynrem ïa ki bad pynshitom ïa ki ha kata ka jingbishar kaba khatduh, bad kin hap ban shong ha ka dujok ding. Bad ïa ki briew baroh ruh, mano mano kiba ïai kyntait ïa ka jingkhot U Blei, U Blei un sa pynshitom ïa ki. Kata ka long kaei kaba u Jisu u ong hangne. Nangta ha kane ka dkhot kaba phra, ynda kumta u la ong ha ki shakri jong u, la khreh shisha ïa ka jingkhawai, hynrei kita ïa kiba la ïawer ki long ki bym dei. Te u syiem u la ong, peit, ngi la dep ïakhreh ïa ka jingkhawai, shongkurim ïa ki briew, bad kiba ngi la ïawer hynrei kim long kiba dei. Hangne ha ka ktien phareng ki ong worthy, ki bym long bit, fit. Mo, long bit, long fit ban wan. Namar balei? Namar ba ki kyntait ïa ka jingkhot. La arsien la khot hynrei kyntait. Kim long fit, namar kata ka daw kum kine ki briew ban don ha ka jingkhawai shongkurim u Khun U Blei. Haba ki khun Israel ki kyntait ïa ka jingkhot U Blei, u Jisu, nga mut ban ong, U Blei u khot sha ka jingpynim ïa ki khun Israel ba kin ngeit bad pdiang ïa u Jisu, naba ki khun Israel kin ym ïoh jingpynim da ki kam jong ki, da ki jingleh jong ki, da ka hukum. Tang namar ba ki bat ïa ki hukum Moses kin ïoh jingpynim, namar bun na ki ki pyrkhat kin ïoh jingpynim da kaba ki bat ïa ki hukum Moses, ka Sabaton, nangta kane ka niam ka jingot sher, nangta kiwei kiwei, bad ki sngew sarong ha kata. Hynrei em, lada kim ngeit kim pdiang ïa u Jisu, lada ki dei ki briew kiba la jied ruh, hynrei kin ym ïoh ïa ka jingpynim. Ki dei ban wan sha u Jisu Khrist, ban ngeit bad ban pdiang ïa u ha ka jingim jong ki. Bad kin ym ïoh da ka jingim babha, ka merit jong ki. Bad kumta ruh, haba ki kyntait ïa u Jisu, kaba mut kim long fit ban wan sha ka jingkhawai u Khun Langbrot kaban sa jia ha kawei ka sngi. To, nangta pat ha kane ka dkhot kaba khyndai, ong kumno? Namar kata to khie leit sha kaba phi ïashem ki lad, bad ïa kat kaba phin shem to khot sha kata ka jingkhawai shongkurim. To hangne ngi ïohi u syiem u phah biang ïa ki shakri, u phah sha kito ki shakri ban leit, arsien u phah hynrei ki kyntait. U Blei ruh u phah ïa ki shakri ban leit sha ki khun Israel ki Jiw, arsien lane bun bun sien ban khot ba kin wan sha ka jingkhawai u Khun jong u, ba kin ngeit kin pdiang ïa u, hynrei ki kyntait. Hadien kata u syiem u khot biang, u phah biang ïa ki shakri, u ong khie leit, u ong ha kane ka kynti te leit sha sha kaba phi ïa shem ki lad kaba mut ki surok kiba heh, ki lad kiba heh, kiba don briew. Bad ïa kat kaba phin shem ki briew hangno hangno ba phin shem, jaka ba don briew, khot ïa ki sha kata ka jingkhawai shongkurim, namar kito kiba ïawer kim treh wan. Ka jingkhawai ka la pynkhreh phi. Te lada ym don ba wan, haba la pynkhreh mut ka jingbam ka sep ei. Te kumta dei ban don ki briew. Na kata ka daw u syiem la poi ha ka kut lad lah ban ong. Te u phah ïa kine ki shakri ban leit khot ïa kiwei de katba lap ba shem ki shakri ki jong u. To. Bad kaei kaba long hangne ka long ba namar ba la dep pynkhreh ïa ka jingkhawai. Phi haba ki khun Israel ki kyntait mo ïa ka jingkhot U Blei, ki kyntait ban ngeit bad pdiang ïa U Jisu. Kaei kaba jia, ka long U Blei lyngba U Jisu Khrist u phah ïa ki shakri ki jong u ban leit pat sha baroh ki briew, ban leit pat sha baroh ki briew kiba don ha kane ka pyrthei. Ym dei shuh tang sha ki Jiw, hynrei sha baroh ki briew kiba don ha kane ka pyrthei. Phi peit ha ka Gospel u Mathaios, ha u Markos ruh ka don kane. Kato ka hukum kaba U Jisu u ai. U ong Markos 16:15. U la ong ruh ha ki, to leit sha ka pyrthei baroh, to ïalap ïa ka gospel ha ki bynriew baroh. Shuwa ka jingmihpat U Jisu, shuwa ba un kiew sha bneng, ka mission bun ki pynleit jingmut sha ki khun Israel. Hadien ba u la mihpat, ka mission U Jisu u la pynïar sha baroh, sha baroh kane ka ktien ka pyrthei. Ki Jiw, ki Jentil, ki Grik, bad kiwei kiwei ki jaitbynriew, u la phah lut sha kine ki jaitbynriew baroh kiba don ha kane ka pyrthei. Namar ba u kwah ba baroh kin ïa don bynta ha kata ka jingkhawai shongkurim jong u Khun jong u, kaban sa jia ha kine ki por kiban nang wan shen. To. Nangta ha kane ka dkhot kaba 10. Kumta kita ki shakri haba ki la leit sha kita ki lynti, ki la ïalum ïa baroh ïa kat kiba ki la ïashem, ïa ki bymman bad ïa ki babha ruh, te ki la pyndap ïa kata ka jingkhawai shongkurim. Ki la pyndap ïa kata ka jingkhawai shongkurim, ong U Jisu Khrist. To, kine ki shakri u syiem ki la leit kumba la hukum u syiem. Ki leit sha kine ki lad ki lynti baroh, ki ong ki highway, kiba ki briew ki don, ki ïaid ki ïing bad ki ïing lehse hangta, bad ki khot ïa kine ki briew. Shano shano ba don ki briew ki leit ban khot. Bad ki la ïalum, phi hangne ki la leit. Ynda ki la leit, ki ïalum ïa baroh kat kiba ki shem. Hangne la kynthup ki bymman bad ki babha ruh. Ha kane ka pyrthei don ar ar beit, bymman bad babha. Kumba don U Blei bad u Soitan. Don kaba sniew bad kaba bha. Baroh ïa don ar ar ngut beit. Te hangne ki khlem da jied ban ong ban khot tang ïa kiba bha, em, hynrei khot ïa ki bymman. Katba shem, katba lap. Namar ka jingkhawai la pynkhreh khnang ba kan ym sep ei. Te ki la ïa wan lang hangne kiba bymman bad ruh kiba bha. Ki briew bymman ka mut kiba leh ki kam kiba sniew, kiba bymman. Kiba bha mut ki briew kiba leh ki kam kiba bha. Bad ki la pyndap ïa kata ka jingkhawai. Phi, la pyndap ïa kata ka jingkhawai ka jong u syiem. To, U Blei ruh u phah ïa la ki shakri ki jong u kiba ngeit pat ban leit khot ïa baroh ki briew kaba kynthup ïa kiba bymman bad ïa kiba bha. U Blei u ïai phah ïa ki shakri ki jong u ban leit khot ïa ki briew ha kane ka pyrthei, khlem da ong kino kino ki jaitbynriew, ban leit ïalap ïa ka gospel, ban khot ïa ki ba kin wan ban pyndap ïa ka jingkhawai shongkurim u Khun jong u kaban sa jia. Kata ka mut ba kin pdiang, kin ngeit ïa u Jisu, kin ïoh jingpynim, kin ïoh jingkyrkhu bad ka jingkmen ha ka sngi ka jingkhawai shongkurim. To, ha ka dkhot kaba 11, kaei, 11 bad 12 ka ong kumno? Ka Baibl ka ong hangne, u Jisu u ong, haba uta u syiem u la wan hapoh te ban jngoh ïa kiba ïashong bam, u la ïohi hangta ïa uwei u briew u bym shym la kup ka jaiñ ka jingkhawai shongkurim. Bad u la ong ha u, ko lok, kumno ba me la wan hapoh hangne khlem ka jaiñ jingshongkurim, u te um nang ban ong shi kyntien ruh. To une u syiem uba pynkhreh ïa ka jingkhawai shongkurim ïa u khun jong u, u la khot, la dap kata ka hall kaba ki ïadon, la khot lut ïa baroh ki jaitbynriew. Te u la wan jngoh da lade kein ïa kata ka jaka ba ki ïa shong bam. Wan jngoh ban ïohi hato ka bit ka biang ne em kata ka jingpynkhreh jong ki shakri ki jong u. Bad hato u wan ban ai khublei ruh ïa kine ki briew kiba wan, kiba kohnguh ban wan sha kata ka jingkhawai shongkurim u khun jong u. Wan peit ruh kumba nga ong mynne, ka bit ka biang ne em. Bad hangta haba wan hapoh u pynleit jingmut bad u ïohi hangne ïa uwei u briew u bym shym la kup ïa ka jaiñ ka jingkhawai shongkurim. Phi, um shym la kup ïa ka jaiñ jingkhawai shongkurim. Bad lehse hangne u briew, une u briew u kup da ki jaiñ kiba u phong man ka sngi. Namar kine ki dei ki briew kiba la shu tan na surok kat naba lap naba shem. Lehse u phong da ki jaiñ kiba u phong man ka sngi. Te ka jingkhot sha kane ka jingkhawai shongkurim u khun jong u, u khot ïa baroh. Tangba uwei pa kawei ki dei ban pynkhreh hi. Ki dei ban wan sha ka jingshongkurim da kaba pynkhreh ïa ki jaiñ kup ka jingshongkurim. Kaba mut la kumno kumno ki dei ban phong ki jaiñ kiba khuid kein, kiba itynnad, ym ong ïa kiba rem, tang kiba khuid. Namar kin wan sha ka jingkhawai shongkurim, ki dei ban phong da kiba pher ruh ki jaiñ, nalor ki dei kiba khuid. Phi, haba ngi leit sha ka jingkhawai shongkurim, haba ngi leit sha ka jingkhawai shongkurim, ngi phong da ki jaiñ kiba khuid em, da kiba kyrpang? Ngin ym phong da ki jaiñ kiba ngi phong man ka sngi, lane ngin ym phong da ki jaiñ kiba ngi phong ïing. Ka dei ne ym dei ne? Ngi phong da ki jaiñ, ym ong ïa ki jaiñ kiba rem, hynrei ngi phong hi da ki jaiñ kiba khuid, kata ka long kaba donkam, bad ki jaiñ kiba kyrpang, lada ym dei kiba rem ruh. To nangta ha kane ka, nangta kaei kaba jia hangne, bad u syiem u kylli ïa u kane ka jingkylli. U ong, ko lok, hooid u address ïa u da ka kyrteng kaba sngewtynnat, lok, kaba mut kaba don ka jingsngewjan. Kumno ba me la wan hapoh hangne khlem ka jaiñ ka jingshongkurim? Khlem ka jaiñ ka jingshongkurim. Kata ka mut u syiem u khmih lynti ïa u ba un wan bad ka jaiñ jong ka jingkhawai shongkurim. Ka jaiñ kaba khuid, kaba kyrpang. Lada phi leit sha ka jingkhawai shongkurim ba la khot da mano mano, phi phong da ki jaiñ ïing, leit da ka kyrshah, leit da ka slipar, leit da ki jaiñ ba phi phong ba phi leit klas, leit office. Ki trai kin kylli ïa phi balei phi wan da kine ki jaiñ. Kin ym kylli. Te hynrei ym don hi ba nud ban leit da kita em. Ban leit da ka kyrshah, ban leit da ka slipar, ki jaiñ phong ïing, ym don ba nud. Bad kin ym kylli hi, lehse lada kim kylli ruh kin peit ki khmat kiba heh ba heh ïa kito kiba wan sha ka jingkhawai shongkurim. Kumno kine ki wan ki riam kumne khlem da don ka jaiñ jingkhawai shongkurim? Kumba long une u briew. Phi, haba ki briew kim riam kumba dei ban riam ha ka jingkhawai shongkurim, kaba mut ba ki, kaei kaba jia, ka mut ba kim ñiew burom ïa kito ki samla arngut, ïa kito kiba khot ïa ki ka ïing. Namar ba haba ki khot kat sha ka jingkhawai shongkurim, la kumno kumno dei ban don ka jingriam kaba pher khyndiat. Khamtam ka ban long ka jingriam kaba khuid kumba nga ong mynne. To, ngi wan jingïaseng man ka sngi U Blei lehse. Don na pdeng jong ngi, ngi ïa kit ïa ka kam U Blei, ngi ïa rwai choir, ngi ai sha ka kam U Blei. Hynrei ka jingkylli ka long, hato ngi don ne em ka jaiñkup ka jingshongkurim? U khun langbrot jong U Blei. Kata ka long ka jingkylli kaba khia bha na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Bad ka jaiñkup jong ka jingkhawai shongkurim u khun langbrot jong U Blei, kan hangne ka thew ïa ka hok U Jisu Khrist. Righteousness. Ka thew ïa ka hok u Jisu Khrist. Bad kumno ngin ïoh ïa kane ka hok u Jisu Khrist? Dei haba ngi la kylla kaba mut na ki pop jong ngi, ïoh map ïa ki pop sait da ka snam, bad haba ngi pdiang ïa u Jisu ha ka dohnud kum u Trai u Nongpynim shimet, bad haba ngi leh kumta u Jisu u shim ïa ki pop jong ngi, nangta u ai, U Blei u ai ha ngi ïa ka hok ka jong u, long kumba ïa kylliang. U Jisu u shim ïa ka pop jong ngi, bad u ai ha ngi ïa ka hok ka jong u. Bad hangne phi ïohi une u briew um nang ong shi kyntien ruh. Lehse u don kata ka jaiñ kup shongkurim, hynrei um kup. U ong, eh, Trai, ym lei lei, nga leit kumne da kine ki jaiñ kiba nga phong man ka sngi. Trai, ym don ba object, ym don jingwit jingpher, to ym lei lei, nga shu leit da kane. Hynrei lehse u lah ban don kata ka jaiñ shongkurim. U lah ban don phi kata ka jaiñ shongkurim. Te namar kata ka daw, namar ba balei hangne phi ïohi une u briew u sngap jar, um nang ban ong shi kyntien. Phi, lada um don shisha ka jaiñ kup shongkurim ban wan sha ka jingkhawai shongkurim, lehse un ong ïa u syiem, peit, nga ngam don jaiñ, ngam don ei. Te nga hap wan da kine ki jaiñ kumba nga long, kumba nga don. Hynrei namar ba u sngap jar, kaba mut u don hi, tang ba u kheiñ sting. Kata ka dei ka bynta kaba u Jisu u ong hangne. Bad u pyrkhat kat kaba u phong ruh long. Ngin ym lah ban don, ngin ym lah ban wan sha ka jingkhawai shongkurim u Khun U Blei, ban don ha ka jingkhawai shongkurim u Khun U Blei, ban phong da ki jaiñ katba ngi mon. Kata ka mut ngim lah ban wan shata da ki jinglah jong ngi, da ka merit jong ngi, lane da ki hok ki jong ngi. Ym don ba lah ban don ha kata ka jingkhawai shongkurim u Khun Langbrot da ki hok jong ngi hi. Namar ka Baibl ka ong, Rom 3:10, ym don uba hok, em, ym don uwei ruh. Bad u Jeremiah, u Isaïah u ong, 64:14, ki hok jong ngi ki long tang kum ki jaiñ ba bit tngit ha khmat U Blei. Hynrei ba ngin long bit ban rung sha kata ka jingkhawai shongkurim u Khun U Blei, long ngi donkam ïa ka hok u Jisu kaba lah ban pdiang ïa ngi. Kata ka dei ka jaiñ kup jong ngi. Te baroh na ngi ngi donkam ïa kata hashwa ba ngin leit na kane ka pyrthei. To nangta shuwa ba ngin pynkut ha kane ka dkhot kaba 13, ong kumno? Ynda kumta uta u syiem u la ong ha kita ki shakri, to khum ïa u bad kti bad kjat, to rah noh, to bret ruh ïa u sha kaba dum kaba kham jngai, hangta yn long kaba lynñiar bad kum ba dait bniat. Haba la lap ïa une u briew ba wan sha ka jingkhawai shongkurim u khun u syiem khlem ki jaiñ phong, jaiñ kup ka jingkhawai shongkurim, u syiem u la ai ka hukum ïa ki shakri jong u ba ki dei ban khum ïa u, khum bad kti bad kjat, ba um lah shuh ban wan sha kata ka jingkhawai shongkurim. Nangta ki ong ban bret ïa u sha kaba dum. Namar ha ka hall ba ki ïa khawai ka shai ki lait, phi kumne, ki don ka jingshai. Nangta shabar ka hall lehse ka long kaba dum. Te kin bret ïa u shabar kaba mut. Nangta yn long kumba lynñiar bad dait bniat, kaba mut hangne ka jingkthang ka mynsiem une u briew. Lehse u lah ban babe balei u wan da ki jaiñ kup ki bym dei ki jaiñ kup jong ka jingkhawai shongkurim. To hangne ngi ïohi namar kata, hashwa ba ngin pynkut, ki briew ki bym don ka jaiñ kup ka hok u Jisu, U Blei un sa phah ïa ki angel ban khum ïa ki bad kti bad kjat, ba kin ym ïoh ban rung sha kata ka jingkhawai shongkurim u khun jong u. Nangta ruh yn bret ïa ki sha kaba dum ha kata ka sngi. Bad kaba dum hangne ka thew ïa ka dujok. Kawei na ka dur jong ka dujok ka dei ka jaka kaba dum, ym don sngi, ym don bnai, ym don light, ym don kano kano ka jingshai, kaba kham jngai. Bad ha kata ka jaka yn long kumba lynñiar bad dait bniat. Bad u Jisu u la kren ïa kane bun bun sien. Ha kata ka jaka kan don ka jinglynñiar bad kum dait bniat. Te kumba nga la batai ïa phi ha kine ki por ba la leit noh, ka jingpang bniat ka long kaba shyrkhei tam bad kaba, namar balei? Namar ba haba ngi pang bniat ngim ïoh thiah ïoh dem, ngim lah ban bam, ngim lah ban shong, ngim lah ban leh ei ei. Ka shu ka ktah naduh khlieh haduh kjat ki briew. Te ha kane ka pyrthei lada ngi pang bniat ngi dang ïoh dawai, ki dang don ki doktor, doktor bniat. Hynrei ha kata ka jaka kaba dum, haba ki briew kin lynñiar kumba dait bniat, ym don shuh ban ïarap ïa ki, ban pyllait ïa ki, ym don doktor, ym don dawai. Bad balei kin lynñiar kumba dait bniat? Namar ba ha kata ka jaka kaba dum, nalor ba ka long kaba dum, ka don ka jingsliang um ruh, nangta ka ding bym ju lip, ka pung ka ding kaba jliah ïa ki briew miet la bad sngi, ong ka ktien ka jong U Blei. To nangta U Jisu u ong ha kane ka dkhot kaba 14, u ong kumno? U ong, naba bun ki long kiba la khot, hynrei khyndiat kiba la jied. Ka mut aïu kane? Te U Jisu u ong ha kaba pynkut ïa kane ka pharshi, u ong, don bun kiba la khot sha kata ka jingkhawai shongkurim, kumba u syiem u la khot shibun ki briew sha ka jingkhawai shongkurim khun jong u. U Blei ruh u la phah shakri ban khot lut ïa ki briew baroh khlem ñiew shiliang khmat, ba duk ba riewspah, uba dei uno uno u jaitbynriew, khot lut ban wan baroh kat kiba U Blei u la thaw, kiba long ki jingthaw ki jong U Blei. Bad khot ïa ki ka long ba kin ïoh jingpynim, kin ïoh jingkyrkhu bad kin ïoh ïa ka jingkmen ban rung sha kata ka jingkhawai shongkurim u khun jong u kaban sa jia. Te hynrei hangne U Jisu u ong, hynrei khyndiat kiba la jied. Ka mut aïu kane? Ka mut ba khyndiat kiba pdiang, kiba kohnguh ïa ka jingkhot u syiem, khyndiat. Ïa ka jingkhot U Blei ruh ki don khyndiat kiba kohnguh, kiba pdiang. Na kata ka daw, kine ki khyndiat ngut ki dei ki briew kiba kohnguh, kiba pdiang ïa ka jingkhot U Blei, ki briew kiba ngeit ha U Jisu Khrist. Bad kine kin ïoh ban rung sha kata ka jingkhawai shongkurim u khun langbrot jong U Blei. Phi, la phi kynmaw ha ka por u Noah, tang u Noah bad ka ïing jong u, khyndiat lait im. Ha ka por u Lot, tang u Lot bad ka ïing, hooid ka kurim jong u ka kylla maw hadien namar ka phai dien. Bad la phi pule U Jisu u ong, ki don artylli ki lynti ha Gospel Mathaios, ka lynti kaba kylluid bad kaba khim. Ki bun ki ïaid ha ka lynti kaba kylluid kaba lam sha kaban jot. Khyndiat kiba ïaid ha ka lynti khim kaban lam sha kaban im. Kata ka dei ka dur jong ka pyrthei naduh kato ka por haduh mynta. Kiba bun ki briew ki ïaid ha ka lynti jong ka lynti kaba heh kaba ïar, ka lynti kaban lam sha kaba jot. Khyndiat kiba ïaid ha ka lynti kaba khim, kaban pynpoi bneng, ka lynti kaba khor ruh khor ram. Te hangne ruh khyndiat ki briew kiba na ka jingbun jong ki briew da ki billion, ki don khyndiat lehse kiba kloi ban wan sha U Jisu da ka jingkylla bamut bad ban ïoh ïa kata ka hok ka jong u, ka jaiñkup kaba kin kup bad kin ïoh bynta ha ka jingkhawai u khun jong u. To, kane ka pharshi, shuwa ba ngan pynkut, ka hikai ïa nga ïa phi ba kan don ka jingkhawai shongkurim u khun U Blei. Kata ngim dei ban klet, kan sa don. Bad U Blei u khot sngewbha ïa baroh ki briew ha pyrthei kiba u la thaw ba kin ngeit ïa U Jisu, kin ïoh ïa ka jingkyrkhu bad kin ïoh ban ïakmen lang ha kata ka jingkhawai shongkurim jong u. Hynrei U Blei um pynbor ïano ïano. Mano mano kiba sngew ïa ka jingkhot ki wan. Kum kato ka jingrwai kaba ngi shait rwai, jar kat kiba mon te wan. Te mano mano kiba ïohsngew ki wan, ki pdiang, kin ïoh ban rung sha ka jingkhawai u khun langbrot. Ki bym treh kin, ïa kita yn sa bret ïa ki sha ka jaka kaba dum, kaba don ka jinglynñiar bad dait bniat. Bad namar kata ka daw, ngi dei ban kynmaw ruh ha kane ba ki briew kiba ïa ïaleh pyrshah ïa U Blei, ïa ka jingkhot jong u, kan don ka jingma ba kin shah khang na ha kawei ka sngi, kin ym ïoh bynta ha ka jingkhawai shongkurim u khun jong u. Bad kawei pat kaba U Jisu u hikai lyngba kane ka pharshi ka long, baroh na ngi ngi dei ban don ka jaiñkup jong ka jingkhawai shongkurim. Ngi dei ban don ka hok U Khrist ha ngi. Te lada ngi la don ka la biang, lada ngim pat don ngi dei ban rai ban don. Kumba nga la ong mynne, lada ba ngin don ngi kylla bamut bad ngi pan map na U Blei, ïoh sait da ka snam bad U Jisu ngi pdiang ha ka dohnud jong ngi. Bad ha kajuh ka por, barabor ngi dei ban kynmaw, ngi dei ban ïaid ryngkat bad U Blei ba ngin long kita ki khyndiat ngut, kine ki khyndiat ngut ha ka sngi ka jingwan rong U Jisu ïa ka balang bad kumjuh ka jingpynmihpat jong u ïa kiba ïap ha u. To kito ki bynta kiba kane ka pharshi ka hikai ïa ngi, te kiba nga wanrah ha kane ka miet.